ban mata ngini keren lor kapang ba kijing bakala usin rang ki ba pen herdor la kamain namar balai long ba pe kini kijing bakala ki bang ngini keren lang ba hagani ke video kilong kadau ka ba konsan ka ba penlong ya ka ba wanra ya kijing lai samla ka ba ar kadau ka ba konsan kadau ka ba konsan ka ba puanra ya kijing syashat haga jing dei samla kadau ka ba konsan haga ba wanra ya kijing baka kantai kan sa le kat bamon ka ich pang kam ich bat bon ki bai pat ki dau krum keram haga jing dei samla se kini ki dau ki ba kijing bakala usarang ki bangi keren haga di video ki dei ki dau bukusan ki ba wanra ya kita ki dau namar ba usarang udon ule ya kini kijing bakala haga jing dei samla teng gari kani ke video ke banta ke bankong la sei la tapi don kam ban tip kham ha shu kadang bai ke banta ke baar mau kadang bai ke ba kadang silin terbit ke wei ke video ke bajrong na ke banta ke jing bakala ke serang pen hadori la kamai pengin ya bin but sa kapang ke bankong ka investment kata kemut ba PE perlok ke ba women love the guy they chase kata kemut ba according to the law of attraction kalong ba ka kantai ka ya uno shenrang uba ka ban tebe maka women love to chase if she don't chase you she is not in love with you ngapa lada ka kantai kam tebe ya pi kam don jing pi perkat ta pai din mata pil la si hakum kuno ko por pila don ka wei ka kantai ka samla ka ba pialang ka ba barbor ka phone pi ka text pi ka kro pi balai kumni balai kumta balai ka domi pi ka domi gini ka tai bat ka tebe barbor pi ka tu ka kantai ka bai pi namar balai kum ka tu kantai barbor ka tebe pi bat ka invest pi kata kemut ba ka haban trestom ban yo pi ka ban trestom ban pelong ya pi ba pinsa ha ka jing im jungka kata kalong ba women love to chase matapat ka jing bakala ki senrang kajing bakala ke bankong tam ka baki serang kile kalong bakim ai te ya ka kantai bakin le ya ka tu ka kam ka ba ka kantai ka dei benle but from the law of attraction kalong ba prapeu person ka dei ka kamram juga kantai ban tebe ya usenrang ban usenrang udai tang arpeu person ban tebe ya ka kantai hoi kadon ka jing betai ka ba kam benia halor kata let's say ha ka pat video la sa dai lada ka dei ka samla ka ban nongkong ka ba pidang yo ban teks nongkong mahdi pida ban ya kali ka ya dong wei hari pat sa kesengap haya kata ke video hagi bat ke video handai menta pe ngin ya fokus pe tahang ni ke banongkong long ba pidai ban ailat ika bahkan tebe ya pi namar balai bun ki serang ke jimba kala ki serang kalong kim ju ailat ya ka kan tei bahkan tebe ki pe barbor kina batia usirang bo phone text usirang phone usirang barbor prapho persen lane ha ka shisngi lada shiposin ki ya phone khandai sen phone usirang ya ka kan tei khandai sen text usirang ya ka kan tei pat kamju phone kamju text usenrang nakadau balai ba ula phone hi usenrang ba kata kadai kecing bakala ka ba usenrang ule namar balai aya kaya kata kalat ba ka kantai kan tebe lane kan invest lane kan trestom ban yo ya usamla la jong kan kam ba alat ya ka bakan trestom ban yo bahkan penlong ya samla bahkan ba un yaisa ha ka jing im jongka pe chini perlo lada PPA ya kan ne ka samla lane ya kono ka kantai ka ba PPA ka banokong ka ba PPA benle kalau ba pidai ban ailat eka ba pidai ban bahkan yo ban tebe yepi namar ba women love the guy they chase if you don't chase you she is not in love with you namar ba ka ketai ka ye usirang ka bat ka burom ya uno usirang uba ka hab ban tre menta ka baar kalong ba pi kisirang ha kala si ladon kajingania si ladon kajingnya ladon kajingania lani ladon kam ladon kanogono kajingnya kulumar jumut lani don ka nogono kajingnya shimrai hapadeng kajingnya dai samla jumpi ma lesi kabaka kabanangkong ka ka kajing bakala ka baar ka kisirang kalong ka bakile kalong ba kidetat no yala ka man rang ba lajong kidetat no yala ka bor ban sim ya karai tang ban pensung bahaya ka kantai pe Syubuk mata kumba pilai to go video ke bang keren ba ka kan tege tesipi bat ba syubuk mata la da pidon kamban ku bong ong pi ha ko video ba barbor nga syak leben hapok ga ba ka post bala post da way producing ko ong ba syubuk mata la da pidin kamban le sepok ka kadai tang kanuk sa kan sepok restoran le ne pidon kamban le ya kanu kam le ne pe syubuk mata ko ong ba ka kan tei ngan le picnic bat ki production rang junga le ne ngan le cheni style bat ngan le kan ne katai ka kan tei ka kwa ban le kan ne katai pe Hari pis ngutu kum urang ba pis ngutu balada kale ikani kamlong ke babahan nak mata ka jingi dai hapdeng jumpi bat ka bat pikang ika bet bi ngam kwa ba pinlet ikani ngam kwa ba pinlet ngam kwa ba pinkang
แต่พี่ข้างไปสนนิกาไปhakum kan ni ka klimat ka kan thei kan test si orang ba ko orang ba yalang bat me ta me dam me yalang bat me ta me shukhang kan ni shukhang kata me ta me bale behe palat kamta kam ni bat ka kan thei kan tunjuk kan test subconsciously kan test si uni orang ba bat haba uni usamla juga usung thu ba ani la de banga khang e ka la de banga pen e ka ba ka le ikni ba ka le iktai nga sep tieng ba yo ka du la ni yo nga du no ka la ni yo ka pelat no nga pet ngi serang ngi kloi ban detat la ka man rang ba tang na ka daw ban pen sung bahaya ka kan thei pe sini perlok ho pidei ban sung thu ba don ki benta ba de ban khang don ki benta bom dei ban khang ho namar bala da pi khang pala ru pi pau no ka ba pilong ubatul cenrang ubatulat usenrang ubalong very insecure weak anidi Henry pat kalong kidan pat kibenta haga jingim ka ba pidei ban pen pau haka ya ka man rang ba jpi da ka ba pidei ban khang ba ya ka e ka ba pidei ban khang ba yang hala kanong rim bala da pis ngutu kum orang ba pis ngutu ba ka ni ka jingle jengka kamlong ka ba pha na ka ba ta ka jing dei jpi khang ba snon ka wat le ye ka ni wat le ka tai bala da ka kan thei kala ban ong ba oh dominga ule ka ni ule ka tai ba ba dam ba ba laj ba ba kanroi ka kanroi pi ka ni ka kanroi ka tai haba pi sung tu ba kalong ka badai ka ba pidei ba pikang la ni ba pile ye gane pis tu ba kalong ka badai yang bet hala ko nongrim but wan ju ali ya ka utli ka katai ka bale ka sidot ko bible ko mono ba wan ju ai la ka donut ha ka katai yo ka yo dong ban yo ra je ka jing klan je pi la da pi ai la ka donut ha ka katai bakan shim ya garai ka ka ban pe ka katai kan omnang ban buro mi pi handai la da pi yang bet hala ka nongrim ba pi om ba pe bi kan ni ka bang ong pi kalong ka badai ba la da pile ye gane le tang ba yang ate phim don kamshu bat ngam don kamshu epi pet ka kan thei haba ka le kamni ka haban perkat asian perkat jenai bat haba ka sungtu ba ka jingong jepi kalong ka badai bat ba haba ka sungtu ba ka haban ko ngo epi ka haban buram epi pet kana kam e chu epi na ka daw balai ba pilong kisah urang ba ubala ban te la kam ka pilong sha urang ba ubadon ye nong rim pilong sha urang ba ubayeng hala ka nong rim bat bom ju ali ka bat haba ka kan thei ka sungtu epi ba pidon ye kata ka man rang ba pidon ye kata ka jinglong rang ba ka ba scam balada kale man le pi kale tiri biri pi klo hisya ban e ka ba klo hisya ba pimlong usarang uba sya paniat thaka ngetnya kan saburam pi ba da shisha pin pau kum orang ba bodon ye ka main ba kek de hang ta kan rang ba hala sya le singi hadin habut pilong rang ba pi thok barka pilong sya urang ba jong ke yang sem ukpa jong ke yang sem ubala ban ri musumare ke yang sem ja ayu hapo ke ja beriu jingi mata usan rang ba usya paniat kalau jong sipang wan ra si sipang tiap banu sipang alik khodiu bat undi urang ba banado banang yang samla umla bentek lakam ya ka samla lajong dala isong ru kolong kumju hi pi uperlok ubapet ya ka aphira channel ngakwa ip ba phenle ya ka bedai pilong orang bah yang sem ngaduk bedang samla yang hala kanorim ya ka bong em ong bet em hari ya ka bedai ban ong hot takara wajule ya kene kejing bakala namar ba ka penherdor ya la ka man rang ba ka jengpi kebalai kejing bakala kirang ba kejing bakala sen jengi ki serang kolong papi ni bet nadu na yin nasem la hikai lupa yengi ba ngim dei ban te le tiri biri la ka para kan thai barbor urang ba ulong kpa haying asem usha paniat hala kalok lejong ukun serang ubami nakum kata haying asem umla ban sim ye karai ba un sim ye karai ba ka kan thai ka usrang ba ude melong urang bu kli jong haying asem haying asem ru la hikai gumno pet ka to ba ongai pi ka thong kamer jong ka aphira channel ni sem tu ba urang usrang la de sha hikai lupa ba me wo jule banang ni ka para kan thai uju pen he selang wo ju pe ktin la para kan thai namar bada be kalok emel sai mele chino mele hab le sa sing ka para kan thai perkat naduk badang rid da pikai lupa la da perung ingi hapok ka jemut jum perkat jingi kiserang kasiba ka kantai kalong ka bakongsan bakau bakordor hado kata-kata ba tentang ngi kirang ba ngi don hang ne ki kantai gi don ne ya ki kantai ai bat spa bat pe bat kur bat jat na dong sidong ngi kirang ba let siang kur tangga betul pok ka bala jat ngim dan ye na ta daw noduk barang yang samlaru barabor ki kirang ba jingi ngi kiserang kasi berbol ngi don ye ta ka ba ki ong ba feeling of insecure la ne ki jing weak ani di long ba bom scam hala de bom scam ke jingmut perkat bom scam kata kanong rim ban yeng hala kanong rim lojong bat habangi kren habat ka kante ngi sungu ba ka kante lada ka daily ke ba bhabriu lada ka daily ke banang bastat lada ka daily ka kante ka ba don spa don peu lada ka daily ka kante ke ba kham lang le stai kham nang ke ni kata ngi sungu kumba ani kalong ka koridor hadu kata-kata ba ngamdei ban pen mong ika ba ngamdei ban le tiri biri ka bayok ka ngosi bayok ka le kani bayok ka le kata pile kamta pile ka ba bakala pe ka kanthei la de ruspa ne duk ne nang ne start ne
kawan nasor ni no kondong kadai hi ka kadai pe kadon hi ka tu ke jinglong feeling of insecure lada pi pilong insecure ha baka sungtu baka yo ban te lakam pi kan te lakam perlok ngai jangan nata kadau ba pimdai ban kenya ka bakalong ka ba pimdai ban kenya ka bakalong ba koridor hadu kata-kata pimdai ban long pim kenya ka bakadon hajrong ba pi dan hapo perlok pi pilong orang ba tin boleh kau menu ba kamlong ke ba baka kentai kan le no hikai kan le don bor halong orang ba lah halor orang ba halor tengah juga ba kau menu man la orang ba udai ban kan rat hala yeng la sem ba ka kentai ka dei ban pendam boromi le de hala orang ba bet nadu badang hilang samlan tang kata kata pimdai ban sngo ba pidong hapo ka kentai piwan no kodong pidong ka samla ka ba nang bastat piwan no pidong ka samla kentai jepi ka banang bastat ka balong kumnu ka dei hi ka kentai te la kam ba ka ya ka badang kam mai bet ya badang kam badong ho ong bet berngem bet ka pen ibet ialah kaman rang ba jepi namar balada pimnut ban pen ialah kaman rang ba jepi pila bakala ka pim i je ka ha korkom ka baka ka kadai ban i namar ba orang ba ude mentek la kam ya ka kentai namar ba kumno ketin boleh ka ong kumno ba dei ban te la kam hai ka samla aya ka kentai dei ban husiar ban te la kam hai ka kentai na kadau nan na kata kadau barbor ka kentai pim dei ban kenya ka kentai bakalong ka ba koridor len ni hoi kalong ka thau ka ba koridor ngamut ba habang ong pi ba koridor kamut ba pim dei ban ba pi dei ban kentat ka ban le ben le ban le kani kata henry long kata ka jumut junga kalong ba pim dei kin ban ken ba kalong ka ba kongsan ba kalong ba ka kya kilo ba pi kya poa bet pi kya poa makaro kya poa henry long kata ka jikya ju pi poa ka kam chong dor ba pi dei ban te la kam bet yela ka samal jong na dau la da pi sngo rem yela de na ka ban ta ka samal jong ba kana la stai ba kana le kam ni nai tai pi la le ya ka ba bakala na dah husiar pada perkat ba pi dei urang ba na dau pim dei ban don ni kata ka feeling of insecure na ka jing sngo rem dan ka jing sngo po yela de hakmat kano kentai kaman kono samla ka ba pidan ka ba sau ke jembakala kalong ba barbor ngingi siir pe ladang ngingi lang samla jembakala ka ba sau ladang ngingi lang samla pi urang ba barbor cina kasi ngalong pi ke jekta ustur jing kalong banadu pasdang la hikai ngi ba kentai kalong ka ba koridor pe ngiting ta mata pe ngi lang samla lesi ka de samla ba brio la ka ban ong pi ka bang bastad ke video ngom ba ngi kenya ka ba ka kam kong san ba ni ke jing im manta ngi tieng ta ya ka ba yo yo mano ba yo ka island chawai ba yo ka yo don ki ba moni ka yo don ki ba phakali ka yo don ki ba island ka yo don ki ba phone ka ngi tieng ba yo ngi do no ya kanu ku ya ka samala jingi la da pidan ni kata ke jim ya da piting ban do no ka pi la le ya ka ba bakla ta da pim dei ban tieng pe pilong orang ba ba na tak daw bla pen pau be ka ba pi je ka sampai itu video ke bang ong pi kumno ba pi dei ban e ya ka samla jung pi manta pi pen pau be ka ba pi long confident long udap senrang be dong uba man senrang waju ting waju sir waju sngo waju perkat waju pesngo ye ka ni katai long be udap senrang sim be ka rai be dei ban ho ong be oi manta yang be hala kono riem lo jong ba pim dei ban ting ban do no e ka telada ka phone sedang sini sta ka busy palat ka phone sedang ka le kani katai berngam ka pej bi ngang e pi ngam kwa ba pin le kani ngam kwa ba pin le katai hey lada pi le kani la pi le katai tepekat pi kwa balik stai telek ban lada pi kwa ban dan ba nga ngam kwa ip ban le kani ban le katai pej ho pi dan kam ban ai ka ngap ha ka pi dan kam ban ai ka ya ka freedom ini ya kata gejing lai lut hari kam dei pat ban ai ka ya gejing lai lan ai ka gejing lai lut wat ai pat dei ka ya gejing lai lan nang ta ka dau ba pim dei ban ting lada ka le lada ka sela batai bhat te kata kadau long ba sautali shwa ke jimbakala ki ba penherdor jela ki ya kaman urang ba kasi haga jing dei samla jungki te kadau long ba sa ke be pat ki jimbakala ngin sai keren ha ke be ki video mau perlok te bu ik komen apa la pi sungtup ha ngin sai keren pat ha ke be ki video te kulis pun perlok nga u krisan skan penting na ka apira channel te sa batai ki be sipang ka apira channel like share subscribe la pi suntanan ma kulis pun